Kasngi utrai la ya ka bapra. Kaktian ublay jong ni kasngi utrai ka khat ka weddingi ban pet ye ka jinglong bakan sai ber bisisya ha ka jinglong kristan. Kapan iru hangi bakat no kalong ka kongsan ban tip elade khanang bangin long ki sakhi da kiktien bagi kam ki bapan yasiem yo jisu ber ka jinghi kai jong u. Ha ka jing pule ban kong usarak uang ba am dai ban ro yo breu shuwa bo unkren. Namar ka jinglong bisisya jong u an satip da kiktien ki ba ukren. Usarak wan ra atli ke jing penias diem dor ban batai ye gani ke jing mot. Nengkong uyanu jor ya ustait bar usembo. Haba kan ru ya kasalani lapane khlat ya ustait na usembo. Kani ke peniru ba ke jing bakla, ke jing sarong, ba ke jing sadien, ne ke jing long ba pha jong briu ki pau, da ki tien ki bo kren, bar ngila ban tip ya ke jing long jong u. Ke jing penias diem dor ke ba an ka long ka slem jong nong thau khiu. Ka jing pha jong khiu ka pen pau shai ha ka jing long jong ka slem balada ka domet ka bala pen wan dor yau khiu la klem khle pura kan sapai no hangta ha ka ju karukam ki tien jong breu ki ten ju yu kum ba ki so jong deng ki pen i hadu ka no la sumar bha yu kum ju ru ka jing kren jong breu ka pen pau ka jing long jong u usarak umaham yangi bang ngimdai baniro yano ru shua bakin kren nama ki tien jong ki kilong ka jing tanju ka basisya ujisu panokam ya ka ju ka jing pensriem dor ha ka gospel mendagesngi kane ka jing hikai jong serak kalong kum ka jing aidak e ka jing hikai ka ujisu kwa ban ayangi bangim dai ban bisyar ya kiwai barbon ngi dai ban da perkhat suwa ban kren ban ngi dai ru ban sei da ki so ka babha jong ka jing em ha ka jing pule ka baar paulus kan tu ya kinong koren ban shani ha ka bor ujisu halor ka jing yap lang ba ka jing mi pat jong u ulapan shlo de ki bat panong kami ke jing lai lo jong ki na ke jing yap ka pop mat ka ain na ka besim benta hakikam jong utrai upalus wi kairu balengba ka jimi pat ka met jong i kan kelalong ka met bakan jam men sim mat ka bamla ban pot bakan mat ye ka jing pen em hanrai kan tat pat ye ka jing mot bangin la ban yo ye ka jing pen em tang da ka jing trai sitam jong i klem ka jing ai jong ukres ka jimi pat jong ukres kalong ka sakhi ye ka jing pen em yangi Paulus patai baga jingmi pat kawan rai ga rukam em ke bathamai rengkat bagi met bagi jam sim ke job ya ke jingyam upan kot dak bakan tu yaki ban yai next scam but IT lot how try dak batip baga jing try sitam jongki kan am nong le no ai namar ki don how try ubala job ya ke jingyam haga gospel ujisu upan remi ke jing bishar dak bapat i kum kanuksa bo breu ba manla umla ban yalam yu waipat uba manla baru breu badan yau khong hak khmat la jong umla ban yoi bar weng yau thngiat na ka khmat jong weipan da ka neu jisu ka yangi ya ka jing dong kam jong ka jing kala ka bamot na do do not bar klem ka jing bisha de ki wei u jisu kan tu yangi bangimla ban yalam ya ki wei la na ngim shem la pan bet shua ela ki jong ka jing duna bar ban weng no ya ki e ki bakka yangi ban yoi de ka jing ka jing sai kanai ka pan pawi ka jing dong kam ban tip ela de ban imha le ba shuwa bangin la ban ai jingmut ikiwe ujisu kran ru chapang uso ubang isai upan kan mau ba yo deng la itho do so jong u ha ka jo ko kam ki tien bagi kam jong i ki pen pau ye ke e ka badon shisha ha ka do not jong i ka jing bha ko jing start kami na ka do not ko bas khoi kat ba ka jing kran ka bas new ne ka jing sneu kami na ka do not ko bas new kane ka khot ingi ban sang i ka do not ka jing e jing spon ban jing skoret namar kini kilong ki jinglong ba bha ken sa sairu iki kam ma ki tien ba bha ha ka jing em jongi langba kini ki jing kai u jisu banjo ringi ban perkhat ila ka jing em nadu do nuan uda khot ru yangi ban pania dai ba ublai langba ki tien ba ki kam jongi ki ba man la kasngi dongen kan mau baladang ai la di ublai ban sando de ka do no jongi ka jing em jongi kan sai ki so ki ba bha ha ka ni ka perthai bar klempep kan yo i ka